La bun snem mynta ka sorkar Meghalaya ka la pynbna ïa ka jingtei noh ïa ka Shillong Medical College bad ïa ka hospital, hynrei haduh mynta kane ka shu sahkut tang ha ki kot ki sla. Ha kaba ïadei bad kane, u Myntri ka tnat ka koit ka khiah u James K Sangma u la ïathuh ba ka sorkar ka la shong ïa ki jingïalang man la ka por, tangba ki dang bun palat ki jingeh kiba mih, khamtam na ka jingwan ka khlam COVID-19. Ha kaba nyngkong la thmu ban shna ha ka jaka ba don ka TB Hospital ha Jhalupara, bad mynta ka sorkar ka dang pyrkhat ban kynriah noh sha Umsawli. There are many, many problems that are there related to the coming up of the college. But we are taking every step possible to make sure that, you know, everything is reviewed and we come to a conclusive decision on this. Ha kaba ïadei bad ka Tura Medical College, u James Sangma u la ïathuh ba ka sorkar ka dang ïaleh ban weng ïa ki jingeh kiba u contractor u ïakynduh ban pyndep ïa kane ka jingtei. The Shillong and the Tura Medical College are both being reviewed, you know, on a very, very regular basis. And we, as a government, we are very keen that both should see the light of day. There have been a lot of issues with both these, but Tura Medical College, there are a lot of problems in terms of, you know, for the builders, the contractors, to get their materials to the building site. So we are trying to resolve that.